bynta ban pynshlur ïa ki khynnah ban kiew shaphrang ha ki jingpule bapher bapher kaba ki don. Na ka liang ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Kseh Pyndeng Unit kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih ka HYC Mawryngkneng Circle ha ka 12 tarik u Rymphang 2022 ka la pynlong ïa ka program sam khusnam sha ki samla pule kiba wan shakhmat ha ka exam SSLC, HSLC, MA bad MSc. Ïa kane ka program la pynïaid da u Esanwell Nongspung uba dei ruh member ka Kseh Pyndeng Unit, la ïadon ryngkat lang ruh ki riew rangbah sordar shnong, rangbah dong, ki dkhot ka HYC na ka Kseh Pyndeng Unit bad na ka Mawryngkneng Circle. La ïoh ruh ka jingduwai hashwa ban sdang kane ka jingïalang da u Meban Sumer uba dei u dkhot jong ka Mawryngkneng Circle. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ban pdiang thymmai ïa ki dkhot bad thymmai kiba wan ban pynïasoh bad ka HYC Kseh Pyndeng Unit ha kaba u samla W Warlarpih uba dei u General Secretary ka Mawryngkneng Circle uba la shim ïa ka bynta kaba kongsan ban pyntian smai ïa ki dkhot kiba la wan ban pynïasoh. La ïoh ruh ka jingkren lyngkot na une u samla. Bad ha ka jingai jingkren na ka liang ki riew rangbah ki la ïaroh ïa ka seng bad ki la kyntu ruh ba kin trei bha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Da ka jingtip briew tip Blei bad ka mynsiem ïeit ïa la ka ri bad ka jaitbynriew, ngi kular skhem ban trei hok khlem kynran dien ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep lyngba ka Hynñiewtrep Youth Council. Ai ba U Blei Nongbuh Nongthaw un lam lynti bad pynshait bor ïa ngi ha ki por.